kan ga jinget kan thei kan ga jinget balang kristan kan ga jinget penbit kan thei phi ken be tang maki imat badon blei ki wei tem don blei shish ya ki babit ki mot phi bam kan mon kum na phim le ran phi kinung ilam balang kristan phi penket ram ki kan thei bekit kun rei ngai ku play phi baro ki prolog ki bope ki video ka jonga mo te hot ngam yo por bat ngam no por ban le ki por man ski hendrai nga chule na ha por man met ne mar nga yo sneu ya ka jingkaran jong badeng dot dong mo long ngam sneu ya hap ka jingkaran jong u bat ka jing kan tho jong u chapang ki balong kristan mo ka jingkaran jong u chapang ni ki balong kristan ka balak palak adu kata-kata telong ngam sneu asya ya ka man sem jong mo ne mar ka jingkaran bin jong u balak palat di hendrai kum u ubreu urang ba ulong kupa umdei ban kran kumto umdei ban ong ban shu kran trumur nemar ba habangi tip ba ulong kupa udei ban long kum ulong kupa om ban long kum khna ubadang sang surok ba sang matia ba shu im kam kai ba le kam auria henry ngidiru ban long kum ulong kupa kan hawabat karta kadan long kupa ti henry ngasi yasngau ba ong ba henry ki fadar ki pastor huong ladangi li jing seng ladangi ma jing ingo shu huong ba ki fadar ki pastor kim don shu haying mane utip nem ba ka ba jing kan show kan ne chai kan mi ha ai bat kan man ha ai ladam tip bat snap jar bat what you he nya badeng dot dong na kan mau habam tip what you he nya wat ju sneu ba dong tang manga henry ga jingkran jung u balak palat shibun ka kata anoi phi henry kumurang ba ude ban long sisa kumurang ba henry ka jingkran jong badeng dot dong anai thu iphi ki batlot ki jingmut jing perkhat kin ngop kin kelaru nang ne sa khamat ki badeng dot dong ha ga jalami khalia jongi henry bat wat but ya kanu ksa ka ban keren jong badeng dot dong henry kan oi phi ka jing keren jong badeng dot dong ka dei ka badai lamba kelas sudah ngam yo sneu ba ka e ga long ka ba shisha ba un keren ka ba shisha bat ka badai henry ka jing keren jong u ka long shisha ka ba shalandat ka ba lat sudah balai un bat ber ka bible bat un timsi hato ka ktin jong blai kaya hap nem bat kaya day nem hato phi bat ka bible mudur sa prolog bat phin tim si ka ktin nu blei phi bat hakti jong phi bu ya ka bible hakti jong phi kumno phi mudur ba phin tim si ba phin tim sang ano ai phi khato kamla ban long bat ngam ngi hiru hoi ngam dei tau briu bastat ngam dei tau briu ba sempang henry ngadon pat kajing sempang ka ba ublei la ayanga okey henry ngitip hoi menta ngilong ki babit tang ba ngimlong pat ki babit henry ngilong pat ki bastat okey kan ai phi ko wei kanuksa kata kadika bangala experience ladi ka bangala sempang ladi kajing bakalak banangkong kadika jing bom tip ko jong phi kajing bakalak ba ar kade gajing kerles ka jong phi kajing bakala ka balai kade gajing lek khnang ka jong phi kum taw badeng dot dong na por sa ka por ngai i ba ule kumju om de gajing bom tip ka jong u om de gajing kerles ka jong u kade gajing lek khnang jong u henry ladangi bin mangi ya kan nyam kasi nyam tenrai tikna prolog naying jonga jong phi kin sawan tit jing khang bakin wan jong aseng henry yang badeng dong bat baling cui sabjar jar baling la se kana thui pi hato ong komno ba ki balong kristan bun tangi bakun ki boyok kun rei balai kin nyam kasi nyam tenrai balai kim yok kun rei balai yok kun rei dangi kristan kin nyam tenrai kim yok kun rei sura balai usuk kristan balai usuk keren be hato ong bapenlong jingi seng mangi kita jingi seng he
ngin ba ram ba sha mangi bali on patai start mo yangi bale udan hok ban tuklar ya kalau nging sem jong giwei tuklar ya kalau nging sem jong me badang todong wat ju tuklar ya kalau nging sem jong giwei dakan mau bat wat ju bishar giwei bishar ya lade kaktin ga ong kumne bishar na la rampei da bishar na la rampei na la ying sedang na la ying sa bishar giwei cisin ba patla ban bishar na la ying wat bishar yu giwei kiwei wat kinam sap hiru ya kajing bishar jong badang todong bat kumno tip bawang hato kajing long kristan kalong kajing penbit kan thai hato kajing kristan kajing penbit kan thai sa hato kajing khasi pat kajing ayu balingin syu ibin ya katakan nyam balingin syu ibin ya kata kajing long kristan henry ka kiting kajong ublei ka ong wat nambin ya na kaktin ublei ka ong hakajing tho pat wat nambin ya henry tolong kum sipara henry balipat henry badeng otodong ulong kupahan tang bangai ipat ulong kum kena kanjat sela nemar babali kijing keren jung u kalak tak sama palat ngi i hot ladadi haki breu ki balangkot kajing berjung perkat kai lam sibut kijing bakala nemar babali ngimde banchu kran thormor ngimde banchu le bakala ngimde banchu le kamni kamtai ngimde banchu ang banchu kran kamne ngan le kamni kamtai tang bangan kamaya ha youtube nemar kajing kran kajung u kadi ba pan bakala ka ba pan niat kenriang ki khon samla nemar ngasang thu ila di ba kadai sisya ka ba bakla hadu kata-kata nemar babali ngasim ya kane bangan sakar ni kane ro balingan sale kane ta ka ba ngasim kia ila di ro nemar kam sew ya hap kam sew ya hap hoj ngapa di ubalarang ba ngapa di ubala hel asan hadu kata tang bangasau thu ila di ya ka ke ka bangadon halade ngasau thu ila di bakadi ka ba bakla henry ngibong se pat bangin keren bangin ong bangin hapan kan tho ya ka ka bakla henry waju ak stat pat waju ak pat ba tang mengau ba tang mengau ba tip ya kata asu thu ila de sawat penkut kan ong gawe sedang shwa kumbo ong bende sedang shwan larampe sedang nalaying jong me wadang todong wat bishar ya gijing jong yiwei kumno min laban bishar ya kita ki balalong kristan mencu mut ban penkwit na me mencu ong pa stop na me bat kinno kajing kristan ya kita balalong kristan nadu menshwa nadu men dai thai ladon kata kajing kristan kata kajing kristan bali hadu menta ar hajar saw arja arap holai penkwit badang dok todong hato ki ngetse ya kajelame khlia unsun syar badang dok todong unyalam badang dok todong bo on penkwit no eta kajing long kristan no insyu ye bit ya katu kajing keren jong badang dok todong basu tim telah hapo youtube bensyu ya penhe snyu pen akhan agang nyimting ra nyim saliara kan mau bah badeng dot dong rodoi senrang ngaroi senrang badeng dot dong de kuli ngaroi kuli kan mau bah kan ip perlok ha kajing im jungi mentangi gilong di kuli ngani thu ip ubari uspa phimut dewe de kuli ngani thu ip ubari uspa de kuli kan mau bah ubadukru de kuli ngana pensai pi nemar baling ong badi ukuli ubari uspa hawat menta uruspa uthit kawai ka bos ban kamai nda menta jong pi ban kit passenger hato de kuli am nemar uan belasngi nda menta jong pi da so thu ba henry ngadon ru kawai ka cingkeli ngakan mau wa bodeng todong ong ba yau tu we ngamkan mau syu henry ong ba medeu mentangan keli badeng todong medeu badeng todong pensaya kan medeu ladang keli me mensong ba me ngade khun kupa jonga ha ladang keli me medeu mensong ba ngade khun kupa jonga bagi beneng ha ngam ong ba ngade khun kupa jonga bah beneng ngong ba ngade original jong blei namar ublei uthaw yanga omba uthaw yanga duplicate uthaw yanga original ngabiang ki nadong hadong ngabiang ki khmur rangadon sentur rangadon khmar rangadon khli rangadon skor rangadon snyu rangadon
takadaw ngade original jong blay ngam de di pelkit. Okey. Takam tak blay sibon. Kin sa kedua pada video.